Ha kane ka por sngewbha ban shim ïa kane ka kabu na ka bynta ban ai khublei kyrpang na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District kaba ïeit ka jong ngi. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang ha kaba ngi kynmaw ïa ka jingdap 30 snem jong ka Ri Bhoi District kaba ïeit ka jong ngi. Ha kane ka jingïaid lynti ha une u Mawmer uba 30, naduh ba la thung la suit la shor ïa ka Ri Bhoi District kaba ïeit ka jong ngi, naduh ka 4 tarik u June ha u snem 1992. Ngi la ïaid lynti mynta la 30 tylli ki snem. Ha ka jingïaid lynti ka Ri Bhoi District ka la kiew shaphrang shakhmat. Ki dang don shibun ki bynta kiba kum ki nongshong shnong ngi dei ban nang trei shitom kumno ban nang kyntiew ïa ka district. Ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang ngi sngew ban kynmaw burom ïa ki nongïalam kiba la don ka bynta kaba khraw ban pynlong ïa ka Ri Bhoi District kumne kumba ka long. Ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar jylla ha katu ka por hapoh ka jingïalam jong i Maheh Doctor D T Lapang kum u Chief Minister, u long uwei u khun jong ka them Ri Bhoi iba la don ka bynta na ka bynta kane ka kam kaba khraw. Kumjuh ruh ïa kiwei kiwei kum ka jong i Late Father Sngi Lyngdoh, kiwei kiwei ki rangbah kiba la ïadon bynta ha katu ka demanding committee jong Ri Bhoi District, kiba la trei shitom ban dawa ba dei ban ïoh ïa ka district kaba pura. Ha ka jingïaid lynti ki la don shibun ki kam pynroi kiba la lah ban wanrah hapoh ka district. La shisha ki dang don shibun ki jingdonkam kiba ngi dang hap ban ïakhun nangne shakhmat. Kum uwei na ki nongmihkhmat MLA ha kane ka term kaba mynta, nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi kiba kynthup naduh ki riewtymmen, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, kynthei bad shynrang lem bad ki hep ki barit. Ka Ri Bhoi Day kaba suk kaba kmen ïa phi baroh ki para nongshong shnong. Bad ngi kyntu ïa ki nongshong shnong, ki paidbah baroh, ba ngin ïa tylli lang kawei, ngin don kawei ka mynsiem, ka jingïeit ka jingtylli, para shnong para thaw, ba ha ïing ne ba ha sem, ha kino kino ki kam kiba ngi pyrshang ban kyntiew ïa ka district ka jong ngi. Kumba nga la ong mynne, ha ka jingïaid lynti ki don shibun ki jingduna kiba ngi nang hap ban trei shitom. Nga kyntu ïa ki para nongmihkhmat, ki MLA, ki MDC, ki seng bhalang, ki balang bapher bapher, ki dorbar shnong, ki dorbar raid, ki seng longkmie, seng samla, baroh, ba ngin ïa tylli lang kawei na ka bynta ba ngin ïoh ban nang kheit ïa u soh ba thiang ha ka roi ka par, ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ha ka longbriew ka bynta. Ka jinglang nang kiew jong ngi kum Ri Bhoi District, ym tang ki kam pynroi, ngi sngewbha ban kyntu ïa ki khun samla, ym tang ïa ka longbriew ka bynriew, ka pyrkhat ka pyrdaiñ, kumno ba ngin nang lah ban kyntiew ïa ka dong ka thaiñ lyngba da ki kam pyrkhat, lyngba da ki jingïatylli jong ngi ban ïakhun ïa ki issue kum ka ri, kum ka jaitbynriew, kum ka district, ngi don shibun ki issue. Kaba ïadei bad ka jingpynbeit ïa u pud u sam, u border issue, Ri Bhoi dei kawei na ki district kiba ïajan bad ka Assam, ngi donkam ka jingtreilang na ka dorbar raid, dorbar hima, dorbar shnong, ki riewpaidbah baroh, ba kiei baroh ba ngi pyrshang ban bud dien, ka long ban pynbeit na ka bynta ki longdien jong ngi, ki suk na sha shisien. Kawei ka issue kaba dei ïa ka ïoh kam ïoh jam jong ki khun samla ba ïeit ki jong ngi, ka long kaba kongsan katta katta ba ngin ïatylli, ngin kyntu ïa ki khun samla jong ngi ha kaba kum kane ka sngi, ka Ri Bhoi Day ba ïeit ki jong ngi, ha ka Mawmer ba 30, ngin kyntu ïa ki khun samla ki trei shitom ha ki jingpule, ki jingpyrshang, ban wad ki kam ki jam, ba ngin ym jaituh, ngin ym jaitbeh, hynrei ngin trei shitom kumno ban kyntiew ïa kane ka district ka jong ngi lyngba ki kam bapher bapher. Ngi kit bok kyrïang ïa baroh ki nongshong shnong, to nang kiew shaphrang shakhmat. Bad ngi skhem ba kane ka jingkynmaw ka jong ngi ïa ka Ri Bhoi Day ha kane ka sngi jong u snem 2022, ka long ka sngi ba sah jingkynmaw, bad ngi wish all the best, ngi kit bok kyrïang. To nga sngew ruh ban pynkut ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por da kaba ngin kynmaw ïa ka jingrwai ïeit jong ka Ri Bhoi ka jong ngi, kaba la shna da i Myllung Rolinson Shadap, kaba ong: Ri Bhoi ri them ka ri jong nga, lum lang ki khun jong pha. Tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng, ban kiew kyrdan ruh kham shane. Khublei shibun.